Udukhat ka kanhon menteri ubadiru Nongïalam ka Seng BJP uba ALHEC ulapan pau ya kajing Kyrshan ka jong na kabenta kajing temu ban penteri kam ya ka one election one nation lane Kawei kari Kawei ka election da ka baong bakani ka de Kawei na kajing temu teri kam ka babyang tam ungej ru balada penlong election ha kaju kapor hapo kari India kan penduna ya kajing pentuat ya ki kam penroy na kadaw kajong kajing penjari ya ka model code of conduct Ngate pinukli nga as my personal gate. Ngate nga ha one election one nation. Pinada kalong one election one nation one election. Kan kertil bahaya kani ka expenditure Kawei. Nanta dia Kawei puder nanta ka development ru. Marba man ka election jong kadu ka state. Lada kadi ka by election ne di general election ne any kind of election. Ki warra abai ikatuka model code of conduct. Tidak warra of model code of conduct ka stall lo ya ka progress of the development. Tidak dia tak ada lagi pelong bit Kawei ka one nation one election hagaju ka por kanika expenditure ka bagi pulut benta man ka election Kawei election yang Kawei ka state ki lut lagi 4 crore. Te man ka bro kadit lagi state idan hapo begal idea jongi man ka election da kis 1000 crore ki pulut unde da kata nangda de di man puar development pinpait na do ki police ki security ki army bara khat kin bot na mandaka election ka it's hot kalau ka I persengi ano te ya ka jing ya bet jong jing kiu jong ri dia te de da kata klienga personally hi te ka lada gila badne kata one election one nation one election gede babes kata board Nongïalam gidon na kajong di political party Nongïalam gidon na kajong ka opinion te menta benong ba kata ki individual gidon na kajong ka opinion kata political parties gidon lagi jong ki opinion ngam dadi benong iki tang bagani bengong itu AP kadi dang kawanta kajing mentoy jong gari India hi boragaway kadang kita Kawei ka one nation one election kadi jimunto jong ki paiba jong ri India kedua expenditure ka bengi pulut lagi 1000 crore haki election fair jong ka state lani but MP election but MLA election adu ki what MDC election wa ki panchayat election kasulut you waste of time waste of energy and waste of health wealth Man penduk jaja kanu ke political parties dan ke regional party kasyong be ha performance ng kanu political party. Benda bisyong no Kawei ke national party ke kwa penduk jaja Kawei ke national party. Kawei ke national party apa ke state ke kwa penduk jaja ya ke regional party. Ke regional party ke kwa penduk jaja ya ke national party. Kata ka jing biala ban penduk jaja Kawei party kata ka don bentaru. Tiga tak kesyong be ha performance da kan no ka party la da ka regional le ka national party ru la da ka tray hop ki tray be dang da ka jing tray jong pajba ngam carai no mala ban pundu ini do boro kena ban ya tray bahan ka ban da ka jing bahan jong pajba kada kalong ban gumta for two party system la ne three party system ka kata ban kan don ka monopoly hanga ke ida piong nga la da kadong bet ko bolong ke wig country ru la da kalong bet two party system three party system kan sedon bat kan monopoly jo ka tu ka party tingim kwa ai kan don bagi party kan badon baro ki kwa ban trekam ki baro ki kwa ban speed na bata ban trade ngam ta paiba na kwa participate nam ta development we should welcome kita le yo la da pi trade be ko bagalong anong ifi dei ni ong kani ke regional party hangno noru pyong becha Kawei ki state ke bahe ne ki ong chi north eastern state ru hapo north eastern state le no fi ba ki brew they are not concerned of parties they are concerned of the individual kalau ka kishim be ya personal jong tu candidate kumbolong mangi ne po Meghalaya ka so no Meghalaya mar nga kham so thu khandiat bani ki state ka Meghalaya hadu menta ki brew lo da kadai na po ka congress ne kadai na BJP ne di regional party ru ki jet be yo brew ki pajet ya party the question man ong ba ki kwa ban eliminate ya ki wei pade ki regional party ga hanga hi ka kum ji su thu jo ga hi kam long munda